Ye simbenta sirhem ki pai rungai ka paris yang siwet ha ka procession Maria hapo balang sinong mo ka beng man pengkra ekane gasngi kilong kami ka paris kila penlong ka seminar basisngi kata ha ka arfalai tarik ujemang araja punreu halor ka phang ngala eki baro hauta basan boringa balasim na ka sithi Paulus apostol si Filipi lenong basar khalai kumju lor pengkrau susu ya ka ne gasngi da ka jingra khe ya ka madas de ha ka sngi ulai arfasal tarik ujemang araja punreu lawan man simbenta sirhem na hajar ngot ki pai rungai na ki sinong ba jong ka paris ha ka mas bakho I reverend father man bha pakem ila long ukong san ha ka kenya ka krem ya ka sacrament eucharis bakho ha ka pormas ha ka jinga don lang I father thomon sutnga I bade I paris jong ka yong siwet paris I sister I katikis berkiriu rang ba ha ka no phas ngi la penlong ka jinga procession Maria ba ka jing ruai rosary bakho saudong ka sinong mo ka beng kum kadak ka jing le buram ya ka Maria ka nairap ki kristan ka bajura khe ka lumlang da ki pai ringai ka balang katolik agum ka ne ka sngi buram ka balang lapan kut ya ka tai ka sngi da ka jing sandur lang da kilong kumi baro